Kaseng samla asisi Barnihat Parish, haka arpusan terik nailar arhajar arpulai, kalapli perdai ke sports meet arhajar arpulai, haka belawan shimbenta daki arpu prateli ki balang shnong, haka tup ki shenrang bat ki kentei. Haka ni kesengi peli lawan shimbenta da ubat liandar nong shli kumukong san, haka jingdon ringkat uparish pris ke Barnihat Parish, ufada Anil Kolakunel, kinong yalam kaseng samla asisi Barnihat Parish, nalor ki wipat. Haba ai jingkeren hakade kesengi uba liandar nong shli kumukong san ula ai mensim yaki samla ban trei shitom ban wanra ya ka nam ka burom na ka benta ka imlang ka salang kum juru ya ka balang shu ula kenturu ba kum ki samla kimde ban shuya be tang ha kono ka ba ai jing mentoi shimet henrei ban pej ru na benta ka bah ka miat jong ki wepat ki para samla kapatrim ba ban shoot ya kabol timtang sapek ya katrik sungu hakana rekom shoot to kabol kal poy sagol bat kala light saba. Camp is the father of football, and his intention to begin the football or to introduce football match was to bring people together. So we know in earlier centuries, in 18th, 19th centuries, there were so many wars. Countries were fighting each other. So this young man, he was only 33 years old when he introduced football. So he got a dream that football can bring people together. So that is how he introduced football to the world. So today we are also coming together to share our brotherhood, our friendship, and forgetting our differences. Some of us are Garus, some of us are Khasis, some of us are from different villages, not from same villages. We come together to share our brotherhood and sisterhood in Jesus. So on this occasion, I welcome all of you. Imski ban kawang mau haki kendro jong kisau ayam Henry to imski ha kacing perkat kababha ban wanra ya kacing kela ha ka imlang ka salang nangta don kaktin kabong. Don't work for the money, let the money work for you. What tray? Kikun sama jong ke Paris, umday bentray. Tangdar bentah bani opisa. Henry ai ba pintray kapisa kan wanadin. Lah kadai kambal, lah kadai kat melang ke salang. Haki sawayom kikun sama. Ngidan life project kajin sistem. Kajinnya haki sawayom benda pa kajin sistem. Kikun sama kalian tiga bah kalong ba om day bendu mensim pidai ban ki bat yang joj bat le na kapanta kajinim hangta pisalong ki sama damta kalawai bat kajaj ban riu parlok sama kumbang itip nyong knowledge will give you power but a good character will give you respect kan mau ba kajinang kajin start kajong pi ka ai pi ka but ka bor ka jingtep ka ba khamria kum batep kiwi Henry kan mau ka jilang ka ba jong pi kan om panle doi ka wanra ai pi ya ka nam ka buram la ka dei karniang ka jong pi la ka dei ha ka ying ka jong pi la ka silang ka thau ne ka mlang ka salang ka nuksa baro ngitip ba kisim kiwat jakari lada slap baro kisim kiher lada slap Henry kabasno pula kalong ba uklin igils ukiar na uslap da kabau her sabren kabamut penong don la kajong kasap kapong don la kajong katalen kun sabla pidon la kajong kasap katalen ba pin pedon kam nangta perlok samla kilang ki kenthai bekishenrang. Don't pray for an easy life. You must pray for the strength to endure a difficult one. What do I? Koki parlok sama. Har kabadai bat kakam kabasok. Ngiduai na kabanta kakam kabae kabajenjar. Kan mawa kajinduai. Utrai kenrat warila sumarengi barosi kata. Pilala berpoy hangne krui kum siman sipara ban simbanta ya kane ka football tournament balap dia tak sang samla
haba phai sa ka sport nganam kan jong that ngadu menelai jang hati hapo madan in kan langkot ka sport ngitip lukai kilok kipara ba klem ka sport haka pathai ke mata ngimla banim ka sport ka ajai ki players kapan paunam ki players nang ta kayalam ru ban like na ke jinpang system jindi pan buai khanta mata bun la karni ha ka jinti drugs jinti dikiat ki khana dangret layatan duma leskor thep duma hapo muja thep duma popla litan duma sepo pain khana dalawan dalarunga kelas sma duma thoi dala poi garizol dalayo karizol hakaba ngipe ki maksud ka ansar kalong bang feel sausan subject tengin poi sano ladang ilong kum kane kalanti kadai kanuksa ka baba bayalam kini kiseng samla paris ba finlight na kita ke baro nangta habang idan kecil lekai kemayong mada habadan kecinya seng umjupoi marci todo hapi marci wan hendrai bapoi kecil lekai tei gidur kmat kibason para ya poi kroi sobang ha la kendang kencerot yamoi kinyang terser wan sim banta ha kadega lumpung cilekai ko kilok kisama ngan poi sha ubarem bad bajop ha kecil lekai unangram udon baik lada kadai kecil lekai udon bajop don borem hendrai ngong epi ubarem umdai ban snorem udai ban tristom udai ban target ban poi sha kathong jam kecil job namar kajin fil lane kajingrem kadai kalenti keban poi sha kathong jam kecil jong pi ha ka wei pat kasni ko ki perlok samla kinang job umdai ban sarang kaji sarang ngong kalam sha kecil jot pidai ban continue ban practice pidai continue ban don ka sport spirit pidai ban continue ban don ka good character pidai ban continue ru ya kanuksa ke baba ha kano ke banta kum ke players ngaong yebi seng samla paris banhat today you are the hero and tomorrow you are zero kebomot ngam kwa ba ki khon samla jong ka paris banhat manta philong ki baba philong ki hero ki nuksa anda philai tunmen lasai sisi phimdai belong ki balangkar ha ka bangadi phimdai belong zero ha ka karakter ka jilong kecempi banlong ka babatam tresitam minat bat kan mau yo blei borom ni ki bahalor phin sayo ek barakhaj I wish you all the teams who participate in this tournament play well, be honest, stay disciplined, be kindness and enjoy your game. Bring your success.